kublei pi baro nakaliang kadu dashen kendra Shillong ipdiang sobhai pi shakathup kubor mtaka janmit shwaban pash ki kubor ki babnya ngenya pet shwai ki mat bakong san Soy ke India bat Japan yang riutli ki SOSKULAR ki bakenthup ya ka cyber security ki jingtei bat ki kampan roi sor Onbei ke Japan, lai point ar lak klur TYNGKA ha India, ha ki sansnem banwan. Penlong JINGIALANG ki nongyalam ke BJP ha Uttarakhand, bat Manipur, ha ka biadai bat ka jingthau sorkar. Bat wer u Presiden ke Ukraine u Volodymyr Zelensky, ban penlong JINGIAKREN IASUK bat ka Russia. Ki kubor ki babnya ka India bat ke Japan henen kesngi ki la soy yang riutli ki SOSKULAR ki bakenthup ya ka cyber security ki jingtei bat ki kampan roisor hashwa ka 14th India Japan Annual Summit hanong ba Delhi hene kesngi Menteri rang ba do ka ri Narendra Modi bat Menteri rang ba do ka ri Japan Fumio Kishida ki la penlong ya ka jingamir jingmut ban wat lat ban kintiau ya ka yok ka kot bat pen khlan ya ka jingadei hapdeng kini ki artli ki ri Kini ki Menteri rang ba do kilaya mir jingmut halor ki mat ki biadai bat kathan bat ka jinglong jingman ka perthei lengba ka jingya snotho jingmut ban pen khlan ya ka jingadei ha ka suk ka san bat ka roi ka par ha ka than Indo Pacific Ke Japan kan bay hadu lai point ar lak klur TYNGKA ha India ha ki sansnem banwan ha ka jing ai jingkren ke jong u shakilat pathai khubor Menteri rang ba do ka ri Narendra Modi ulaong ba minta ka India ka don paho kilat ki bala banshna tiarhi ha India na binta ka perthei ha ka biadai bat kane Modi ulaong bala slem ki company ke Japan ki yai beteng trei ha India Modi ulaong ba ka jingya snokti ke Japan bat ki project ha India kom ka freight corridor bat ka Mumbai Ahmedabad high speed rail kalong ka basa jingkan mau ulaong ru ba ka India ka sngaungo ya ke Japan halor kini ki jing no senyang ki jongka Modi ulaong ba ka long ka bdan kam ban yo i ya ka jing seiso jong ka jing kieu ha ka yo ka kot bat ya khun ya ki jing e jong ka jing kala ka mariang जापान इंडस्ट्रियल कॉम्पिटिटिवनेस पार्टनरशिप रोडमैप इसके लिए एक कारगर मैकेनिज्म सिद्ध होगा जापान के साथ हमारी स्किल्स पार्टनरशिप भी इस दिशा में कारगर भूमिका निभाएगी भारत और जापान दोनों ही सिक्योर ट्रस्टेड प्रिडिक्टेबल और स्टेबल एनर्जी सप्लाई के महत्व को समझते हैं ये सस्टेनेबल इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए उस लक्ष्य को पाने और क्लाइमेट चेंज की समस्या से निपटने के लिए बहुत ही अनिवार्य है Menteri ketenat ki kampo yang ke sorkar pedeng Amit Shah ula penlong ya ke JINGIALANG bat Menteri rang ba Bashipur ke Uttarakhand Pushkar Singh Dhami bat Presiden ke BJP JP Nadda ha ka yengsa ke jong hanong ba Delhi banyak keren halor ke jingthau sorkar ha ka te ke jilla labu ban penlong ya ke Uttarakhand Legislative Party meeting menta ka sngi kinong yalam ka seng ki bakenthup ya Madan Kaushik Ramesh Pokhriyal Nishang bat Satpal Maharaj kilaya dan rengkat ha ka te ke JINGIALANG Kadba ha Manipur kinong yalam kaseng BJP kila ban penbanay ka kerteng Menteri rang ba ka jilla mentaga janmin ka nongjngo bat usembut nongjngo ka Manipur kata ka Nirmala Sitharaman bat ukiran Rijiju harengkat unongpet ya ka BJP ha Manipur BL Santosh kila 1 point ha Imphal neka step ki kertong ban yo long Menteri rang ba ka Manipur ki bakenthup ya UN Biren Singh bat TH Biswajit Ru kila 1 point ha Imphal harengkat kinong yalam kaseng Ka Daina Dubi CNRD Block Demand Committee hinen kesngi kala penlong ya ka JINGIALANG Patba Hamadan Bangsi bandawa CNRD Block Thamai ha Daina Dubi ka bahab hapo North Garo Hills District dak ba pelat ya kato ka ni ki jaka na Kharkuta bat Rezubel Para ka Daina Dubi ka deidu ka pedeng jong ka Kharkuta bat Rezubel Para CNRD Block kinong penya jong kane ke JINGIALANG kilakam bakum si benta ban wanra ya ka roi ka par hakathan ladon kam ban thau no ya ka CNRD block thamai kane ka komiti kala ongru banamar ba ka Daina Dubi kalong ka jaka ka ba khampau kumta ladon kam ban thau ya ka Daina Dubi CNRD block daki hajar ngur ki pajba kilawan banya shimenta ban penpau ya ka jingkershan halor kane ka jingdawa
Kahima khat Lingdo ha Riboy District Dangshen, kala penlong ye ka JINGIALANG ka basisien shisnem, ka basan ka jongka, da ka jingmut ban penne bat pit itu ya ka riti distur ka jongka. Ya ka ni ka JINGIALANG la penlong ha ka snong mau pro, ha ka ba UMLA ka than uba Meryl Bonds im, ulay shimmenta kumukong san, ha ka jingadon ringkat ki angut ki MDC na Riboy, ubala jiet rani, bat ikong Magdalene S. Maulong. Ukli ka imahima khat Lingdo wan prang siem ki rang ba snong ki he sarkar bat ki nong shong snong haba ai jingkren ha kani ka JINGIALANG UMLA ka nong po ula yaro ya kani ka jing sedang jong kahima khat Lingdo ban penlong ya kum kani ka JINGIALANG bat ong ba ka jing don kam menta kalong ban ithu ya ka jinglong kerpang bat penne ya ka riti dustur lapin shong kun ya kani ka JINGIALANG da ki jingruai bat jing shat tenrai da ki nong shong snong kahima khat Lingdo. Ukraine u Volodymyr Zelensky ula wer ban penlong ya ka JINGIAKREN IASUK bat ka Moscow. Haka video ka ba ula pelaj u Zelensky ula ong. Kapor kaladei ban penlong ya ka JINGIALANG bat kaladei ru kapor ban Yakren bat ban wanra biang ya ka shongsuk shongsan bat jing bishar hok ya ka Ukraine. Lane kane kala ban wanra ya ka jing do nong ya ka Russia bat on shimpor ban pen bahabiang la ben rap shu u Zelensky. Une Presiden ke Ukraine ula kentu ya ka Switzerland ban jarap shu ya ka ri ka jong u. Haka jo kapor u Presiden ke China u Xi Jinping ula kerpat ban Yakren sngotu ban penkot no ya kani katma katba u Presiden ke Amerika u Joe Biden u banjur bakan wanra jing ya ka Beijing lada ka yai beteng ban kershan ya ka Moscow. Katanat ki kamkor bari ke China henen gesngi kalapen pau ba u Presiden Xi u kedau baka China kamkwa ban yoi ya ka jinglong jingman ke Ukraine bakan long hadu katni. Uji ula ong babaro kiliang kidai ban kershan ya ka JINGIAKREN IASUK hapadeng ka Russia ba Ukraine kabala ban wanra biang ya ka shongsuk shongsan. Laban ke ka Eryong ha Bay of Bengal bat kabenta ba syathe ka Arabian Sea bat ya lenti sya Andaman bat Nicobar Island menta kasngi. Kane ka Eryong kala ban nangjur ha ki arpsaw kenta ki banwan. Bat hadian kane kan ya lenti sya kathan syathe lamingi bat Bangladesh bat sya kathan ba syathe ka Duriau Myanmar ha ka arpu arterik menta ubnai. Bat kan sa syong ha ka ju kathan ka bajangay kum shispa 90 kilometer na kathan ba syathe ka Port Blair. Kajingya linti ke Eryong asani kalapoy siya kathan miingi hakikat tu kat ne kenta baladep. Kaladon kajing hap slap ha Port Blair na duh ne ka step. Kala abandon kajing hap slap ka bajur bat kajing bel air hakashisngi lani arsngi ka banwan. Kajing be kala air kala banlong hadu 90 kilometer hakashi kenta. Lama hamru ikinong tong do ka bakim day ban let siya duriaw hadu ka arfu artarik matao benay. Mentapat nginyapit ya kajinglong jingman ka sumineng ha Shillong. Kajing shit kalong arpun rio point R degree Celsius, bar kajing kriat kalong katsan point iwe degree Celsius. Kajing ngam ka haw kalong san pulay na kashi spa men step, ban rio pua na kashi spa jan mien. Kala abandon kajing hap slap ba malumala ha Shillong bar kijaka ba marjan. Sa shisien pat ngipen kan mau yapi ba yakani ka kubo jongi pilaru ban pet live ha ka YouTube channel Jongka Didi News Shillong. Shuaban poy siya kabukod yung katuk kubol nga pet biyang sa shisien ya kimat bakong san. Soy ka India ba Japan ya nriyo tali ki SOSKULAR ki bakintop ya ka cyber security ki jingtay bat ki kampan roy sor. On bay ka Japan lai point R lak klur TYNGKA ha India hakisan snemban 1. Penlong JINGIALANG kinong yalam ka BJP ha Uttarakhand bat Manipur ha kabiyaday bat ka jingthal sarkar. Bat where u Presiden ka Ukraine u Volodymyr Zelensky ban penlong JINGIAKREN IASUK bat ka Russia. Te parlok katung ilapoy siya kabakot jang katup kubor jingi minta ka janmit hadu banginda siyam biyang bat pila siya kasngi kublay pi baro. विशाल है ना, इसका सब